Ba penyak sing siam hak si baar ulah thap kerteng nak bentak suki chairman kebala syong thli no hadian ke jigrisain no jok ba pensingan NCM. Hakani kasi kaseng kongres kabadon hak liang persya kam syam lapen yang kertong satya kaba pen i yakadak ba u kertong ke United Democratic Alliance unjob suk hak election chairman kaman long hakani kasi balang. Di baru stop lagi ki nomination terus kilo ki ba biang dan nairu di kini yang saya endorse di Kusman dan just for information di election sama baik pun berapa gubernur la saya si por komisi. Ningkong naka liang kejongang penpau kejong sukmen bahadin bakum ke UDA ngila rai bangin jit yai ba peniai kong Sherman ya kauset dan mentah kesengi ngila yo ya kepan file ki nomination bat kapa sultanat kalong ba na dan menuru ba kontes ya kenika kam Sherman ya kembalong hi kalau mutang ma ihi i bathap ya kateng kalong on contest tambah ya katang sa pe ya ka house declare lah officially ba ka house sa si Kisim pun mo ni ba dam tang long ha ka por ka budget CM yang aru ke nakawi ka liang ki penpau ya ki snow ke jongki ba ki ong ba wala dangi don makana ha ka liang ya te ni kwa ya ke jing trilang te kani ka ja kay kebaca mentaka siru kalong ba nakaliang ka jong kiru ki pen i ya ka mensem ba ki don kam ka jing trilang te kani kalong ka dak shin ka ba internet ka ba nakaliang jong ki perlok ki jong ki ba don kam tam naka parti kongres ki ba don duk rangwat ki ba mshimla thap kerteng ka pen i ba ki don ni ka jing shania ya ni ka kenhun ki jong ban airu ka jing ya trilang hakum ka ni ka puan haduk mentah ta kam don kum kata Nrai nga nakaliang ke jonga ke ika bang initiate nadu bastang kalong bangin don ka jinges tu jingmut wala dangim don kata ka jinget trilang ka habaong ye trilang gamut nakaliang ke jongki di bandon haka estate committee den rai ya kata nakaliang jongki kim dapan pau ya kata nrai ki ong bangin don tang ka jinges tu jingmut kamut ka jingya kersian ka jingya ajimut lang bat ngar nga shim ya ka confidence ka jongki habadon kinu nu ki issue ki ba kata mo ya bubuan balang ke isu ke balong general ya ka district i barok kawe ka council i barok kawe nga bun sen hi nga shim ka confident jong barok ki MDC di badan barok lai kungut di badan council pau jing ai ku play ka kerpang nantai chairman jong ka United Democratic Alliance iba Tito Starwell Khai balong ru kumu chief executive member jong kani ka isi ku batumai mentah hangi po HDC te kumba pila i bat sakhi mentak singi kumba ngila yo eka notice lingba ka legislative department bahkan dan ka ban file nomination nam takanika post chairman te nakaliang ka jonga ngapen pau chi ai kuble kerpang ye paro ki dekat jong ka UDA nadu menin kamiet ke bangi syong jingelang aba mishim ya karai menu ban propose keteng menu ban secondary keteng te kumba PE baka nomination papers kalong sauset ka bangi file na KDA te but nam tabaro kini hi sauset kumba yo jingtip entat hadin bala scrutiny kini hi papers ki biang kibet but kawe kaliang ru umdan pat da kiwe pat ki kenhon ban tab kini ka nomination papers le sina kaliang persya te akajing slow hi jonga so ban penpau kajing ai kublai kerpang ru nam ta kini ki members ku badan hakaliang persya ki baso thu le se kum kani kapor banami ki no ki issues kenu kadap henrik banwan ai penban ya ka support kumbalong menta da kajing bomshim menta juki ka penpau ba baru alai kungut ki pediang ya kani ka jingtmu joka UDA te bat nakaliang UDA ru ngi kloi se ban shim ni kinu ki jing ai jingmut jong kita ki liang persya ru abang kwa banya train nam taka baha kamiat taka ri bakajai ban ri brokowe te bat ni stang la shahi ban long official ni kakam bagi up nam ta shahi